Kawai ka kena samla ka badan ni ka jinglong bakar pang hai ki khot met jongka kata ka bom nang ban kran bat bom yo sngaw skor kala shajit ha ka Meghalaya Arm Wrestling Association bakan lej mi khmat ya ka jilla bat kari India hi bro kawai sha ka lumpung ya khun kti ka ba he du ha ka perthei ya ka bala tip ru kum ka World Arm Wrestling Championship arjar apsaw ka ban salong ha bunai nailar arjar apsaw ha kari Moldova jongka doba Europe Ketika samla kedai kebelah tip kerteng kum ka ai silda thaba khat san snam kerta kabre ka khon jong uba phang star nong siej bat ka kong kolita na ka shnong ma phansen bat ki basong basa ha ka shnong pendeng rei nong stoin West Khasil district kabala penlong ye ketika samla bakan sha jet ban le ya khun ha ketika lumpung ye khun kti ka ba he ka perthai kadai hadien ba ka jingyo khor jing job ka jong ka ki lumpung ye khun kti ba pher laki long shabar ka jela bat kumju po ka jela Meghalaya badang shen ketika samla ka khor jing job Daka bawan haka kerdan ka baar haka jingya khun baro arliang kikti haka lumpung National Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Championship arjar apsaw kabalalong Hanakpur jong ka Jilam Maharashtra Hendrai ban lej isim ta syakate ka lumpung ya khun kiti ka bahedu ka perthei hadoba Europe kam de ka kam ka basuk ya kate ka samla badi ka yeng ka sem jongka namar kidei ki baduna haka yo ka kot haka batang ka bailej by one kan kot kumba arlak siteng ei Kumta ketika samla ka don kam ka jingkershan jungi pajba ka West Khasil sepat kumju na ka jela khnang bakan poi sya ketika lumpung bat ki bahayeng kila karpat ru ikitu ki don men sem ban yarap bakin no jingarap da ka ba shu GP ha une nombar khandai lai in reu arpra lai saw iwe khandai not uba aiban lumlang marngar President West Khasil's Arm Wrestling Association ulong baka association kamkot bor ban penlut na ka benta ka aiselda Kumta ka karpat ki bor ki bahalor bad iki pajba bakin kershan lem Lai. Ba ilong ibom lai kren na tu badang shu khai i kum to ngi ya ngai jenti ban warlat ki lech kawan ka penta ban warlat ki wadawai kumne kutai tian hari haduk pementa meneru im la ya kaban lai kren bat yusnel ya haduk menta menne ba kajing lech ya le kai ke jung i ba na shelong kumta terter Haki jaka ki bana kalian joki kiri yalam bat kelap poi sedu cha Nagpur ya hadin nang tu kalau ban selek nang tu kan haduk mentah ba kala na kalian joki no yalam joka arm wrestling kila pentip sengi ba kan le cepo maluba ke hadin katang soban kerparit kamtam na kalian joka ying kesem ke jongi Ilong ki bombiang haka yo kokot. Da kadba ka jinglot kala poi sadu arlak lai ku plus. Dia nomor kata. Isiam jinge adu kata wadla ide ikun ijongi bom lak kran ru reba blai udang ailat na kata jong ini ba kan lagi si benta kam hak sport. Yang smeo ya kerpare. Na ka benta jongi we ki pajba jong kadong kathan ki jongi. Ada kilong ka bala pat senyang lem na ka benta kapai naik paiwan ke jong i ngadi ka men jong i aiselda thaba I ne I ngayarap kan I nomor ba imwa ban kran ba im yo sngaw ro kumju te ine ilong ru I ba shementa ha ka am wrestling pat ila job ro ha po Maharashtra Nagpur tem ta kala sha selek sha Moldova ban shimenta ban mi khmat na ka punta kari jungi bat kari India jungi tementa ni sham jing eken ban na ka benta jungi ni kerpat lem na benta jumpi pajba ban yarap lem ne ban no sinyang na ka benta jungi la ka long shispa na aspa na ka balut bicep na ka bailet by one jungi ka jinglo jungi ka long arlak lai po hajar te kum kayeng ka baduna ha kayo kakot nga kerpat epi te ujipe nombar kang khandai lai ndua pralai sawe khandai na Kalau kum ni ha kabedai badi aisilda thaba ki jingtho oi pha na ki bor bahlor mun nak state mawa bakim chumyo jingira bai ru am tigerpat yangi ka association West Khasil Arm Wrestling Association bagian penuat jingi rap nak benta jongka
bat ka jingdu jingsep langan bakala ka poe du arlak laipo plus arlak laipo jatam ini tidak kata kadau nak dia jungi ka asucian du isam jinge hadu kata begini perkat ya kata nalor ba ngimi nak distrik ka state du isam jinge ni ha perlu di bubun na plahi para member nya sai te hadin kata pada dengan dik nasional do nak dia juga mawa dan ka mikri am asucian ka sai tang ba siteng tang ba train di mentai ko maglong last time mentah baki dik sport Nagpur Maharashtra tinggi ke Batam nang tak kabay sabay kali ngisay hinapla ti mentan na ijob na po Nagpur Maharashtra bandit kawol sa Moldova mentarong ni haban kit biang sa ka arlak lai ko jatam ti na kalian kajongi ka wes kasilom asosasyon kala syam jinga hadu kata-kata ti na kalian jonga nga kerpat ya ki bor ki bahlor la kalong ki MLA la ni ginu ki seng mon subhama tang sing bhalang ni ki taiba kin subhaman pai khamat dem sha ini i kun samla jong kadong kathan ki jongi ba phinno lem ka kri mon ti ka deng ka jong phi ba ini yo ban di simontaj po Moldova ba phinyat dang ba jongno rei phinyat ha i direct ba hi ni i samla basdi simonta i aiselda thaba